Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki seng bahalang bapher ki badon benta ha ka safe neutral mission ha ka si baar ki lalit bantur sha secretariat ban pawi ki khandai tli gi jing dawa kini ki seng ki kanthop na do ka HYC HANM CORP EJNC bat GSM ka jing let jong kini ki seng kalong ha preng ka jing penjari ya ka kendon shispa sapu CRPC ka bala mana ya palat sanwat banyat patba kini ki kanhon halor ki khandai tri ki jingdawa kilatur sha secretariat bandawa na ka sarkar bakan pen urlong no habaya de bakiti ki man na kalyang general secretary ka seng HYC uba roy ku parson ram ulong bakilawan ha kate ka chaka banya ki ya ka sarkar amban penwet ya ka ya yeng jong kinu ki jat nong sok snong ka jilla ulong ru ba ka jing penjari ya ka shispa saw CRPC ka de tang ka jing khang la de ki bantur shakman Shu uba senram ula pensyai sya ka sarkar da ka baong bagi nong tawan kim na shu ban snai ki an ban ya da ya ka jat ban riu henre kala de ka kamram ki pat ba ban mi sya khamat bat pentre hi ya ki an kum kinong sok snong delor kata kanong rem bagi sa pentre kami kini ki an ki ban khanglat yang i bangin mi sya surap rega jingwan ka jongi mata ka sngi ka de ka jingjob ya ka bangi penpau bahagari sen syar pat ba upat ba udon ko gor Ikwaru ban penpau dah ka basyai sa kaning sarkar balada kinong tawan kibangi lajit ban tawan kimla ban snai kian kiban yada ka jai beliau ka jongi ka de ka kamram jonga ba jong pi bangin mi sakmat ban petre kian kibangi dog ban kon samla bat pari kani ka jingkhot nakalang ka jongi kum kinoy lam nang ni sakmat lada don ki program lakalong ki program parti lakalong ki program jong ka sarkar ngin mi sakmat ban keli jing keli lakalong yo konrad lakalong yo preston lakalong yano ngin keli jing keli syai ka LP syai ka tin khasi ngim dei ban ala bakin le pelong ji alang da ka besuk ki khot jong ki seng ngin sa patha ya pi ondang ilaya syong kumno banya sakmat rega jing ki ka jongi kumbang ilong kelas dang nadu kani kasngi tat hadu bangin penting na banaki khnai teliki mat ki bangila bu hakma jangan sarkar kawai hadin kawai kadai benur long bat ngin nom syong that ngaken tu ya pi bamit khinom that khinom luat dak menta ki dauba jong ka jai benriu ngakhot ri pi ko munoi lam waswa bangin penwai ya kani ka jinga kendu ka jongi menta sngi ba ko bangila kran nadu ka basdang Iwan hangne ban yaki ya ka sarkar ngi klamwan ban penwet ya kayat kayeng jong weipat jong ki weipat kinong syong snong jong kajala na kentu ya kit khot bala dang mi na kani kajaka ngin mi da ka jing tip priu tip play ngin ya la ka jong kalanti ngin penlet ngin penthot ya kayat kayeng jong ki weipat kinong syong snong kan mau baka jing ya ki ka jong ni kada ya sarkar bala da don kam ban ya tengku ban ka sarkar ngin ya tengku ha ka si Namar bom don kam don jam ikwa ban yo ya ka juba bat ya ka jing penikam na kalyang jong ka sarkar baka dai ban thongkam kloy ya ki post ki balat bat amdai tang kata kini ban wanra ya ka reser ya ka policy baki khun samla ki jongi kini ban yo kam aki industries aki company ba fair nor pun ubriu banabar usuan teman kejit ya ka spa na kari kedot bat kangap ka jongi Lengi ikon samla ngim yok kam yok jam bat kawai nak jing dawa jongi kum ka kenhun bahot wala ka sarkar pelong ban kundu no ya kita kitam ya khalai hakani kejela ka jongi rehadu kani khlemat ngim pat yo i pat bon wanra ya kan ban repeal ya ka gambling a kataru kani jing dawa nakaliang ka jongi naman ngim kwa bakajela bat kajat penriu kabalah tip kum kata kejela jong kajing nang jing start on tip no ya ka kum kata kejela jong kitam ya khalai bat kabakhado kadai kabai dei bat uput usam nilai ke jing bakla hakani ke jing ya lenti haka wat ke beningkong bun ni jaka jong ke hima ke jongi
kila siapa ngat syasam. Ila dawa nak sorkar, bakal ban penbet. Ngadu kan ia khlemat kampat penbet. Bakal ni ro kan dia kecing dawa. Kabaka seng. Kum ka penhun, iseng balang ki badan hang ni. Ibu Ahmad jong sorkar. Ban ni kuat. Ban keren syairu. Syaka ni ka sorkar. Kumbang ilai, ban menit-menit. Kadisi, lembah kataka, section 144, kalapan mana? Ba om syak, ban ya lompat ba, om syak ban ya yat bait ba. Kajing keli ka bang ikwa, ban keli ka sorkar. Kalau ban adu menu, bangi kum kinong syong-syong jong bajala, ngidon kam permission na kadisi ban ya kendu, ya lagi jong inong mi kmat. Ngijit mangi aki, ndai mamaki kijit yangi. Baki di ginong tray, kisakri ki jong ni. Kamdei bencaya lambak lah. Hak ini gilai sanstam. Ngiyoi, baka doon kajing persyang. Ban set ya ki sentur ki jongi ban keren. Ya ki jing shisha. Kadon kajing persyang nakaliang kibor jong kaan. Ban set, ban pentot. Bangi kum ginong syong snong nginom mi sakmat. Ngi ba fair. Kila syapen pai sela ki jong gieng gisem. Sela ki jong kisnong ki tau. Ring soban ai kuble yang ni. Way po way. Dekat batu supai, batu samla jong kajai benriu. Ki pelai lah kajong kapur. Bangin dan hang ni. Nak benta, kadau ba jong kajai benriu nyok truk. Kumba kinoi lam kila dia ban pen bena. Bangi lai lon sia kata ka safe nyok truk mission. Lane kata ka mission, nak benta ban yada. Bat ban kentiu, yalah kajong kajai benriu. Kani menta kasni. Kadai kajing sedang, jong kajing yakhi kajong ni. Nang ni syakmat, ngin nang penjur susu, yaki jing yaki ki jongi, haki snong ki tau, haki distrik, bar haki jaka ba fair. Kani ka jing sedang, bat ka jing pentip, ya ka sorkar, balai alam do konrat sangma, baka jai penriu nyau trap, kanom bit su, yaki jing kular, bat ki jing penbit ki jong pi, ngikwa ban yoi, yaki kam, kajak syai, ka resolution jong ka ILP, kajak syai, ka resolution jong kaktin kasi. Balai om pensitom ya kitu ki pulet. Bat ki beri ki badon keti ban penyap i bache. Balai baka job reservation policy kano siliang. Jayu ya ki kambam sap. Ngilai ka jing kelam jong dom. Ngilai i ya ka jing bam sap lengba ka sobahagia skim. Ngilai ka jing bam sap lengba ka smart meter. Nilai kajing bam sap. What you kau? Pada even I. Seki baduk pesuk. Seki kena skol. Jayu. Yang gini ki kam bam sap berokot. Ikwa ban bu jingkeli.